Nagabenta ke kubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Hakaban yada ya kari ba kajam ru ba daga jala hakaban penne pensa ya ki biti judusto ke snap ke bakar pang bat ya ka kendo ke siap bat kumju ru ya kaban kentiu ya kari ba kajam ru ti habang yat da kita ki mat si jura ke babiang ngidon ke jingkernen bagi pajba no song senong ken pediang ya kata bat om dai tang da ki mat ki jura ngin let sakane election ngin let ru sak election da ka hok bat ke jing sisa di daki mat bat kijing bat kijura babiang bat ka hok bat kijing sisa ngemdon kanu kijing aratin ba nginom dei ban poi sa ka thong ha kan pot kamta tinga don ya ka jinget ke baskem bangin job ya kan election nomor kipat ba nong song chinong jong ka Shillong parliamentary constituency kilong ki basta kilong ki bashampang bat kin bisa rengi ketong daki mat kijura bat ka hok bat kijing sisa ya kari ba kajap ru KNP kan wan hakmak hanga idon kam ban yada ya kendo ka siap ni hapan pet ban pentikna ba sibun ba ki an ge batun ko ya gajing long try ka kendo ka siap kum ka MMDL ak idon kam ban penbet ya ka ni don ru ya gajing temu ban tresitom ban penbet yo pud usam bat ke jala asam bat ban review ru ya gajing penbet yo pud usam ke India bat ke Bangladesh ni don ya ka jing temu ke basisa ban penrung no ya ka tin kasi ya ka enet ko pra ka jingkwa jongi ba kami clear kan donno la ka jong ka separate kadet kadi ka wei na kimat ki jura ka bokia ni kwa ban pen klan chusu ya ka riti sensiat pa ba pangila sekom ni don kam ya ka pre legislation consultative policy ni don kam ban pen dikena ba ka ying ka syari ka jongi kadi ban trikam light lut klem kanu ka jing muslia jong bor sarkar no boleh klem ka ying ka syari ka balait lut dan ni klem kata ka independent judiciary kalong ka ba hanu kata ba ngimyo yang ta ki hok ki jongi ha ka jala ka jongi bat ki don sibun ba ki jing temu ki babha ki jongi na benta ban kentiu ya ka yo ka kot na benta ban wanra ya ki lat penroi ki bapher ha ka ri ba ka jat meru jongi ni don sibun ba ki mat ki jura ladang sedang ban keren lut ki kita le sekan simpor ar kita la gentai ti kentu ke pi ba pin sapet ya ka appeal kom manifesto ki jongi pin sayo i ya ki mat ki jura ki jongi ha ka ne ka